you fade away. Hey paralok, good morning. Nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka vlog thymmai kaba mynta sngi. Ta mynta sngi nga mut ban leit puh. Phi, mo khiew nga la rah. Ta nga mut leit puh ha kato ka jaka ba ngi mut ban sara ïa uto u kba. Ngi hangne ta ong i khut ka jaka ban thung kuthia. Ta dang step, dang step, mynta step ruh ka long kumjuh hi ka sngi hangne hapoh Umden. La long kumba pynbna news ka jong ka climate. Te mynta sngi nga la phong da kane ka tupia mo, namar ba nga mut ban buhrieh ïa uto u shñiuh uba soh khymaw ïa nga ha kato ka video ba la dep. Te nga phong da kane te ka long kham buhrieh khyndiat. Peit kine ki la dep puh. Nga pat de mynta dang wad jaka haei ban puh. Are, naduh mynne nga la wad ba mynta ka por ka la dei ba la mih syntiew kane ka laichiñ ong i ha Khasi, ngam tip ruh kata hi mat laichiñ hi. Te namar kane ki shait bam ha kane ka thaiñ jong ngi mo. Ai shat ktung i kumto nangta byrsu ktung. Ui, bang da phi ïoh bam lei. Tang kane kawei nga ïohi ngam pat lap re. Shatei shatei ruh ngam pat mih re tharai, tang hangne hi ba ka mih kane kawei. O Raymond, le, wan ni. Le se. Le me tu de. Shane ruh ka la mih bha phi. Kaito kawei. Te kawei. Ka la mih ha. Nang charai masi. Jai jai. Oi. Tiri jir ke. Pun sebelah. Charai blang kita dah. Mai. Tu lei pe. Kito ki dei ki pyrsa jong nga namar ba ki ïohi ba nga shoot video kumne te ki kwah mih hapoh video te ki ong kin sa peit shibit. To dei ki subscriber namar kito ki dei ki khun ki ksiew jong i meiduh jong nga. Ngi la long ki pyrsa jong nga hi. Peit shatei la tap loh. Shatei ka liang la tap loh. Tharai mynta sngi ka kham mih sngi khyndiat. Nga la poi. Te kata ka jaka kaba nga hap puh mynta sngi. Tharai mynta sngi ngam ïoh ruh phi ban puh. Nga hap ban khuid kat kata ka jinghuri hura hangtei. Balei kumta mar shen poi hangne nga la sngew thngan ja. Dei ba nga ym pat la slem ba ngam ju bam ja sha khlaw ong. Tang shu wan kata ka lyer khlaw hangne pat la sngew thngan ja. Nga dang hap lum kine ki jnit ki jnat hangne. Nga hap thang. Nga lum shuwa kine shipang mo. Nga try shuwa. Te nga la dep hi mynta malu mala. Phi hangne, te baroh nga la dep pynkhuid mo. Te namar ba mynta la don kumba 1 baje ei ei. Te nga la sngew thngan ja naduh mynne la khururuk khururak ki la ïa shoh ki la ïa dat ha kita ki shipai poh ka poh. Te mynta nga mut pam noh. Nga mut pam dei re. Nga mut pom noh ka tyndong siej. Te ngan shet ha ka tyndong siej u jhur mynta sngi. U wang la rah na ïing shi song. Ngan shet ha ka tyndong siej long kumno uta u jhur ba mynta sngi. Nga la ïoh da une uba kham thiah sa. Ta. Hei sabat une u musla khlaw. Nga ïoh sabat kane ka jaringkhla, ka jaringkhla ne kaei ki ong kumto. Dei re, ka ja myrdoh ne, ka ja synroh ne, ka ïa katu. Nga la klet phi. Ta sngewbha sa ïa comment mo kito kiba kham tip kane. Ih ni hapoh Umden. Umden re, long kine ki area baroh te ngi bun hi kiba ong ka jaringkhla. Hapoh Bhoi te. Nga ïoh tang kato hi. Namar kam da mih bha re mynta ki bnai ong. La dap hi mo pam rwai te. Ka kham rben phi khyndiat. Ktung bad u synrai. Te dei ba don sa une la bang nga. Kam luh. Soh men ken. Pat u musla khlaw. Ai ka um khyndiat. Chep hi u la bun um palat. La loss. Kat kato ka jingtrei shitom. Tang mynta. Pokhlaw ruh bam beit kat ba ïoh. Ar ka ba la decorate ha ong. Ada no poi ruh. Dap katu. Tas. La bun bluh khyndiat. La bun kam bluh khyndiat, hynrei ym lei lei ra. Ka ktung ruh ka la bun hi. Ba loss da hi seni. Te mynta nga la dep bam namar ba la sot palat u soh mynken em. Te ngan shong thait shuwa shiphang. Te nangta pat ngan sa hap puh katei shiphang katba la ei mo. Te shong thait shuwa shiphang te nangta pat trei. Hoi! La kdiah mukhu. Leh kumno mynta, tang ban wan hi. Te nga dep tang katto hi. Namar ba la une mukhu jong nga ruh la long kumne te. Te hap leit wan noh hi mynta. Te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video mynta hangne hapoh lynti mo. Namar ba nga la sngew thak, nga la sngew jrem kata ka met. Te ngam kwah shuh re ban leh kaei kaei ka kam te. Tang ban poi ha ïing, sum, nangta edit video, nangta upload video. Tang kumta hi. Te nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video, ïa kane ka vlog kaba mynta. Te lada phi sngewtynnat, nga kyrpad ïa phi ba phin like ïa kane ka video. Nangta ba lada phi dang shu poi thymmai ha kane ka channel jong ngi ka Jongphi Production, te nga kyrpad ïa phi ba phin subscribe ïa kane ka channel, ba phin click subscribe hangto, to ba saw ïa kane ka channel. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka vlog video. Nga kyrmen skhem ba phin sngewtynnat ïa kane, ba phin ïa peit ïa kane. Te ngin sa ïakynduh ha kata ka video kaba thymmai. Te tad haduh ba ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka vlog video. Te nga khublei ïa phi ba phi la ïa peit. Thanks for watching. Bye bye. Ta.